kasih mengawan ngelawan nadu ka miet sinikong ka ba iba arden lawan ka arpulai tarik dan aku tu ka miet yang la mi nenek arbaje yang la lek final snong kan berkena miet bisa miet samit nang ne la lai miet si palai stoding si jang tagi miet ki bangsa pi namar ba ngam sula ban sya marba ngadai ru mele lejong iba arden tina kata kadau kam sim chung aruk kaki ngam sunang kan madong kan susong hieng mar bang yui kat no papi sya than nang betagari ba kecaj menriu te kata ka penlong yang apa ngan wan senela almit laimit bam sa mit kat bat iba arden namar ba kecil ki chui kalong nak bentakari ba kecaj menriu om nak betaka parti ban pendem ki kun samla ke wat kam wat jam nak kata kadau kuat ba la kumno kini kis amle khasi jungi kinda phai khmat bat kin pekno ye kene ka ka ba kaji khi chong iba arden phi kam dai kaji khi tang chong iba arden kene la dai da kaji ye khi bat ka jingkwa ki bubun balang chong ki pat khasi mo khari khasi ba i jungi ku bri nyu trap marok ko bai nak kata kadang akan tu ji amle khasi jungi ba ken dai ban susong thai su thea thai hieng kat kene gaji khi kat kene gajing respond chuki pajba chongkari khasi ba chantia hi ko wei ki ai gajing kersan ka bapura ye ba ardan namar kata ngaru ning chonga kat lem nak menta ki tuki amle khasi bakin sobha ban mi shakmat ban yakran lem hagabi dai bat kene ka beta ka bai ba ardan je agamit ka ba ning kong ni thea lang ne ha Terong, kebakan nongut ki bayar syak man kasih. Kia buon pai, tate, no kia buon. Kapam te lek no syak than lang ne. Ni syak than lang damit ngimbam. Bam re lai ngimbam. Tempat pam he dah. Damit ngimbam, tang man sui ta. Si bam. Kunto no do inyo beje ngila syak ba di. Inyo beje ne. Bisa kan. Tingai ke jeng kersan ke bapura ye ba dan bat. Wat apa deng kene kaji khi ka ba bat ka ba cuat kat ne ru. Lai nak liang jungi kum kinong kersan jongi ba ardan ni ai mesim i jeng skam ba ardan halakan nongrem baknang bangane kaji khi kan long ka bachop ni don hasanda jong phi wat nom sosa marwai ni don hasanda jong phi nak kata kadau jeng skam ngiru ni don hasanda rekat ba phi hadu ba ni dayo ya ka jing chop kata ka long ka jing keren nak liang jonga blai subon Kamu kena petang wik ban samit na. Oh kat ba kaji khi kadang ne inang ya beteng dekat ba ardan nomor ba ban suong ban suet no steng ti kam dai bat kaweru ngakwa ban ong sepiki media nomor ba kane ka sarkar hagaji pajunga imat ka sngap man hadu kat kini kisngi la ui ba ki pajba ki wan ki yam ki paj nut makata chung ba ardan kat no tam mangi kamusong no mangai ya la deru ngadon kata kajing paj dok nut habang paj ye ba ardan ibalong mle la jong kan no ngakhya ka mensiam bang paj dok nut henrei kajing sngap man juga ke sarkar imat kadon kabut ka baselendat bakam no ban yo daw ban yo wo nia henrei ngapha ye kana ka khobor sarkar ba ngimdei ki bre ki balam wer ngimdei ki bre ki bakhlai bit ngekhi hala kanongrem bat nakata kada watmut ba phinjo daw nangi watmut ba phinjo ai ka daw ka basniu nangi henrei ngin yakhi hadu ba ngin dayo ya ka jing chop dakalenti ka ba jai em ke mong ai nakaliang ka ba hieng masam ru bilok chonga ru ai ka jing kersan ka bapura ya ka jing khi cha gar da ganong long kumno nomor ba hila thia alenti singkien damo kambiang chu henrei tang ba nong kumno kata ka jing samit ngila suhun lo ko hon kumto ngiru ngim lai ki boy ba ardan metala nyos ni kaji sya than jung i rei idang don yang mat ka bukot bukhya kane kalong da kajing ri bat kajing sumar ka jong blai kan yang iru kuncu ngiru nyem sung lai mta ni idon kajing kot jing khya kan abi sa lang ne ru